Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ukurtong kaseng National People's Party ubah penyait sings im ulalong namtam hage election shiteng samoy hamarang keneng constituency daga bapenlim lendang ya ukurtong jong kaseng Congress ubah Highlander Karmalki daga batam hadu shihajar praspa akan rew vote. Haba bisyari kajing yo kubor vote hapeneng ki sangut ki kertong ki balami ban aireng hage nege lempung ya kun hage nege election shiteng samoy ubah penyait sings im ulay yo kur hadu kat sahajar shispa hanyo punyo vote. Uba Highlander Karmalki uba wan baar ulayok kat hajar lais pa henru puway vote. Uba Norbert Marbo uba lawan balai ulayok kat South pa vote. Uba Ezron Marwen uba wan basau uyok South pa prapusan vote. Uba Arbiang Kam Karso Amat ulayok ars pa kat South vote. Kat baki pait ba kibala tep ya ka vote ha unota kilong ars pa lai pu perangon. Ngau nak kalian pating ngau long ngau yok mesim ha. Và kita ba lalong penumuru kisahnya ya ka NPP batum ru ya ka UDP. Namar ngi penjang bro lai tali de hapo mau pelang i job i Pak Eugene badai naka partner si jongi naka liang jong ka UDP bat kini ke atli pe lagi job ni kawe kerja bala bat kawe ka mau dak ini ngo burom ni ki pai ba nak kebut bat ni ya ka jing don kan jeng bukan But nanay sikmat binang pipao susu bikam di sini bagin tray bahan ng tagon pagba jalan. Hendak kaman persay. Naman man election nunu barem mo kuno bet ba. Bisa. Dia kata ngatray kam desi ko betumay. Ya ka allegation unu kandidat barem usu ang bet mangirim namar bagi ICC. Dia kata kade ka ba julong ni berbuat. Te ya kata ngamla dan kombangan pen tungu hendak ka ba kadu kalau mau di indon serum do lupa. Namara bahasa ni agi pagba iyo kandidat batunjuk ya ke parti ngatrai kata kadeng bedung kami ai ka kongres tengah ngalai pengapai ki perlok ba pe swa ba kejahat kan ngam desno bahaya ya kenti no namara yo ya yap jelop lu ro Syab masuk ban kempau jing semungu yo blay try kerja ba ladan dekat lembat ni hak jing ya lenti ke jungi hak ni kishi benai lenter nadu kasingi ke ba announce ya kenika by election hang tai po khalai mor keneng constituency de ngaso ban ai kublei kerpang ya ki nong kershan ki belong ki riurang ba ndai na ka parti NPP ndai ki bawan na ki bai pak ki kenhon parti kum ka parti UDP jong iba pen ya berlang mukim iba Chris Khasati nang ta na ka PDF kum jong i Dr. OS Jerwa nang ta ki riurang ba naka parti kongres kum jong i ba Ilyas Khabikyu nang ta i Samla Robes Khatpran nang ta ai kublei kerpang i Majid Nongrum i balong i kandidat jong ki election ki baman shwa hang ni pak constituency ni nak liang i belawan ban ajing kersyan ngapen paru jing ai kublei kerpang ye ki nong elam shnong jong ki shnong ki bak her nadu ki sardar ki rang ba shnong ki rang ba dong ki ba layetri rengkat bat ni nadu kapor bangi yo ban syakri pai ba kum MDC te ngiju ya kran bat ki ngiju pen suthu iki ba ka jingdon kam ka ba hakmat e nom ta pai ba le sibun ba kipor ki la ya ki jukit be ki noy lam shnong te da ka jing mi jongi mentah kani kenti kalong bangi kwa benya tray rengkat bagi borsnong ba ngin wanra ya karoi kapar nakam tau pai ba bat jing dan kam jing pai ba te sengoban penpau jing ai kublei kerpang ya ki noilam jong parti NPP nadu i chief minister i deputy CM ki balong ki national president vice president nang ta saya i sa sengu halang dahar ba dan ringkat lembat ni baik haka meeting ki babun nang ta ngaso ban penparu jing ai kublei ke ba kerpang nam ta ki nong kersyan pai ba hi paro naman ki shnong nadu kilong keme kilong kpa ki samla kan thei ba shinrang ki ba wan shakhmat ban kersyan ni halor ki mat bat ki nong rem ki bengidan
teki kita kimat terekam ki bangidon kata kalong ba nginwan ra iki developmental activities ki development hapo kishnong kawamut kini ki ka umbam umdi ka bakongsan nang ta namenta banyo ki shnong ki babun nang ta kanika surok kalenti singkien bansuk kalik kawan te kumju ru namta ka kot ka khia kumnu banang penbahas syu yakini ki healthcare center jongka state government ki badan hapo jongka nika constituency ke jungi te kumju ru ngi yang bi syakmat ban pensngo ba kajing job ka jungi kandi kajing kermen yaki pai ba khamtam kinong rep kibala du shisha ka jingkermen ba kibala don shisha ha ka jing khamtam nadu khatu ka por ba kawan kanika COVID-19 lockdown nadu menshimsnam kibapun bha ki nongrep bapli kilatresitom nadu menstep hadu damiet nre hapo ba ki khat ya ki marrep ki jongki ki hab banshu de hakador ka ba let's say ba malumala ka ba tat bha te kumya kani ke ka ba nakalyang jungi ngi hab ban shimkhya ban pet namta kini jing khamtam ban wanra kini ki regulated market farmers market hakini ki dong ba kishnong ki babun ngam ong habarok khat kishnong rekat tu kat ni ki shnong ki ba khamlong pedeng kum kamor keneng kading paso kasok rengkam nang ta ka maulong sai si kini ki bangi don kam ban wara kini ki regulated market kenang ba kinong rap kenem du nong ha ka ba de ka dor kamor ka jongki te nang ta ka ba khaddu ba ka ba don kam ru kalong bangin nang penklanya kani ka sarkar MDA ya ka ba ngihap ban pentikena ba kini ki kendon ki ba temu ban penrung haka 6 schedule amendment menta hajing penkela ikat tukat ni teli kendon hapo parlimen khamtam ka 6 schedule te ngihap ban pentikena ba kendon ki ba klan ki ban long ka jingyada ya ka jat benriu khasi ka jungi khamtam ikini kilai teli ki district council baka interest jungi ka jat benriu khasi ka namdu no nakajing penkela ya kan 6 schedule te ya kan ni ngin ya trelang ringkat ba ka MDA government kumju ru ngihap pensngoi ka kubor wat siapa central government ba ki kendon ban penrung hakanika 6 schedule amendment ki kendon ki ban klan ban yada yangi kata ru kadika we ka ba kongsan te nalor kata ke ka ba ngidon kalong ba ngin hap ban pej ling ba kanika MLA scheme kabadon arkulur san pulak shisnem ba on pentikena bakin poilut baro shiki nong yok benta lani kita ki beneficiaries lada kilong kitu ki badan kami ki yang baduk lada kalong kitu ki badan kami ka repair ki yang kisam la kalong nam taban yarap kitu ki barep let's say ki nong rap ki self help group nang ta ki sports club nang ta ki committee dong nang ta ki seng samla ki seng long kumi pokishnong ngin ya terang ringkat lingbakan ni ke skim te kabak hampun hi ngin persyang ben kongo ya ka sarkar ban wanra hi de ka development skim jongka sarkar jelah ka jongi ban yok ban penroi ban kampen internet ban penpu penpiang bat banang kamkiu ka yok ka kwat constituency lingbak ini ki developmental activities ke ba dan jing murun asla bangan penkut jingkran ngakwa ban ai kublei bat snuburom kerpang ye ki para kandidat ki jongi nadu iba Highlander Kamalki ibalong i kandidat jongka seng kongres iba ya dei perlok bat ngiju ya kran ya khana ho kadan jing fair jingmut se ka kam election henrenga asu banong ba yakini kandidat baro wat nak ki kandidat independent group nadu i ba Norbert nang taba Arbiang nang taba Esron nga hot nga wer lang yaki banwan ya tray lang no bat ngi namar ngi don kam shisha banang kham tray bah po constituency te lingba kanika media lingba kanika lat pathai khubor nga kwa ban phinpha lem ni ka khubor ban nakhalyang jungi ngi kloi ban ya tray lang bat kini sangut ru kandidat wala ki sharem henrei ngi kloi ban ya tray nam ta ka bit ka biang ka bah ka met apo ka shnong ka thau ba constituency bro ko we